megalayapost.news. Kariboy Youth Federation Western Zone mentakasngi hagajing alam presiden ubah Rishan Nong 3 balasan ranlang dikit khot keseng kilalik bani kundu iau principal in charge kapatar khama government higher secondary school na benta banyak keren halo sibun kijing duna kibadang don kam ban penbit pendiang ya kate gaslam ai jing hikai bat ban kentiru ya kapuli putih jong kisamla hak te gatany kani gajing lik kendu ka RBYF Western Zone iau principal in charge kapatar khama government higher secondary school kade hadin balai ulum ya sibun kijing ut jingnam niki pajba bagadon gajing duna hak te gaslam ai jing hikai bat ban tipru ya gajing sisa kaseng kalali ben kendu iau principal kate gaslam ai jing hikai ya kihna pule Kumbala penpau do ba Rishan Nong 3 presiden ke RBYF Western Zone habai kendu iau principal laong ba gajing duna kibalalap hakate gaslam pule kikentup nanduk gajing duna kino hikai kinong 3 baru hadu menta empat don setia dau principal bepura hakabala supet sipor dau we unhikai uba Yones Umdor kaweru gajing kumbala penpau kade gajing bun palat jong kikna pule haka kelas 12 kabala kot adu sispa prapongot kabalong gajing bansong ta hakwe ke kamera hakaba kaseng kala karpat bade ban phiano daki section bad halo kane kaseng kala kuntu ya katnat pule putih bakin sim khialam halo kite gijing tuna khanang banyaj bet yaranti baru maganong kta eka pule putih kisamla hakte gaslam aji kai to nakaliang jugi ka Riboy Federation Western Zone mentakasi adin mengilayo ya ka jingjor naki bubun di kena school awide boka patakma women high secondary school nakaliang jungi kum kinong yalam po ka Western Zone mila sim ya karai babatasi bagi kendu kerpang ya principal jong school banyak keren banyak tai lane ban wat banyak halor kebit kebiang lane kejing bombit bombiang jong school te nakaliang jongi matasi layo ni kendu principal ni layo banyak keren ru ha ki bobun teli kimat kibang ni layo banyak keren ru principal te matasi ha kapor banyak keren ru principal ni layo ru ban keli katu katne mo kijing jimjar baka school hi bro kowe kamat mar hadin mengilayo ke komplain ki school kalong ba haki arteli ki benta kata kalong haki jing bombiang jung ki nong hikai buat kebaar kalong haki jing bomla jung ki banpoi haki school nane haki school kata kalong nadu ke sini kong hadu situ ding mar ki babun hi kat kong ke komplain ki bang ilayo benlum kalong ba kinong hikai kiwan singi baar janmiet de kiyo ban hikai tang ha ka si balang si pale de si thoding pada steng si ki babun kinong hikai ki lipai no sela ki jong kisnong sela ki jong giang lamar babun na kinong hikai hi ki dei ki bana sabar jong kadong gathan de lor kata kanong rem ka penjenjar ane ka pen sajai ki khana jongi nomor ba kmerchong no kani ke school hapo ke Western Riboy hibro kowe keritang gani ke school sarkar ke balak ban ai ke jing kersan iki kena bepli mo badan sekani ke than gendong ke jongi ki beduk ki beduna ke yok kot de nomor kata kadau ke jing kerpat na kaliang jongi kolong ba lada kita kinu hikai kimla ban ai ke jing sekri ke bobiang kanora ke jing iki kena school jong gendong ke than ke jongi de na kaliang jongi snow banbu gajing kerpat ngiladap bani obanya keren bu principal ru ba kinong hikai kebakiwan bantrai kini bensutu ya kepor lade kini bensutu ya kamram lade im dadan kam ba mengi ya banit penbatai ya banit krok kejor ki hanrai di mekihi kini bensutu ya lojong kamram ke jongki ha keju kepor ngaso ban penpau ru ha kebaidai bat ka punctuality jong ki staff ki bodon hapo school kata kalong nadu ki teaching staff buat ki non teaching staff nomor balai ki don katu kat ni ki kiwi ki kepa ki ba ora ki jung jor kata kalong hak baidai buat ki nong hikai kumut kim siam la siam mi kata kamram ke jongki ban ong ba kin poi ha kapor ka bobiang dan ni kin don ha kapor ka bobiang kat kum ke jing don kam jong ki khana school te ha baidai buat ki non teaching staff bude kalong ke jung jor ka bangiyo kalong ba ki non teaching staff ru ki ban stu la ka jong ke jing kejong ka kamram kejong ki kata kalong bakin poi ha office ha kapor ke bobiang bat bakin mi na office ru ha kapor ke bobiang nomor boleh kora jing sibon lada maki kimdan ni kata kejing long minot kejong ki banwan tre sa kakam banwan ha kapor bobiang nomor boleh teng teng ki kena lani ki mi ki pa ki bon bandan kam hapo kani ke school ki wan ki snong ki thau ki ba
kham jangai na gani ka area school te shubu lada kinwan kin poi me ki khatwe beje khat ar beje kimot banit phai no daga kali singi namar ngi sini senong kendong ni jenjar bhai kali tuan habi de kali te lada kita ki batrai ki bade ki non teaching staff kinwan trai kumba khat ar si beje kan semjing e shibun ya ki kimi ki kpala ne kham tami khna school bakinwan be biang arsil ne laisin namar ba kim borom lang ya kapor ka babiang te kejingkerpat jungi galong ba to subha ba pin ya poilam ha kapor ka babiang khnang ba kita ki bawandon kami pi hapo school subu menta kidon ki bakwa banon sim ya kanunu ka certificate mo bane ya kinu ki jingnon kam no po school ki ha ban up ep hadu khat si beje kala kata iki nomor boleh kimyo su ban phai kapor ka babiang ban yo da ka kali kamai ka babiang te kata iki katar kom kolong ba ndala slam pat bersih ki ha ban su why not ka kali ban phat libu lane ban sedien no ka kali jono kamot kata kamlong ka bi tanam te nakaliang zui ya kata ru kadi kuwe ka benta ka ba ngikwa ba khamtam kinon teaching staff ru kinwan lam ka por ka babiang khnang ba pin ai ka jing sakri ka ba pura bat ka jing sakri ka babiang ya ki khna school bat ye kinu ki ba wan ban don kam hapo ka office ka jongpi hadin bagi ladap ban yo ban ya tai ban ya mirjumut bat u principal kata kalong hak bai dei bat ka higher secondary school ka higher secondary school kat kum gijing batai kat kum gijing tho jong principal in charge jong kani ka school kalong ba ha ka class 11 ki kena ki berang sudah pas ki matrik ki bawan ban tap ki ka class ke jongki hapo government patakama government high secondary school kala cross hadu kumba sispa prapo ndreu ngut ki kena temai ki bawan ban bu ya ka admission ke jongki te halor kata kanong rem ngilayo ban yakran bu principal kata kalong ba kan siam jing e shibun lada an siam kelum lang iki hagju kopor ban batai lani ban siam ki kelas ki jongki nomor ba ki la cross ya kata ka limit mo nomor kat kum ke jing lap ke jongi kata kalong ba kanunu ka classroom lani kanunu ka benta jong ka kelas kemut pembet ban cross ya ki saupo lani sausan ngut ki kena school hagwe ka classroom marbelai kerani kata kalong ba kan wanra shibun lani kan pensuk shibun ki kena school lada nakaliang jongpi pinla ban bate lani ban pia haki section wise lada pimla ban le haki section wise ru naso ban bu jing kerpat jongpi yapi kalong ba pinle no da ka morning bat ka day shift khanang ba ki khna jongi kinum sab e ye ka por ga jongki khanang ba ki khna jongi kinyo e ta ki jing mentoi ka ba pura khanang ba ki khna jongi kinyo sisai ga ta ki jing sha hikai ka ba bit ka ba biang bat ka ba shai te hauju ka por nga so ban kerpat ikino hikai jong ka high secondary school ru so bha ba pin sem khia halor kani ka bentan mar balai ha ka bekut hi lada ma phi kum kino hikai pimdan ni kata ka jingit khne mo kamut ukhana school chukhen bet ba kalau we jong u kampoi hangno ru rangi pai segini kendiat singi kendiat benai mo hadin ba ka result matrik lada ban mi ti sorry ka result jong ka 12 lada ban mi kata ngi syam ba naki babun hi ki khna kilong ba ngim expect bakinwan ha kata ka third division nomor balai ngikran ni kata kalong ba lada ukhna hi uyo eta kadan third division kemut umla ban cross ya ka 45 mo 45% kata kalong ba un siam jing e kan shano un late what class mo mono ban priang u te shano kalau we jong ukhna school pade ubomla ban beteng la ne ban pendap kita ke jing pule kat kum ke jing non kam ke jong u ban pendap kita ke jing pule mono ban siam kita ke jing kit kle hato umdei kinu hikai hato umdei principal ubade ban pej ke school te haju ko por na kaliang jonga ngosngou ban banjur ru lada penyekaran bu principal kata kalong ba kedi ben simkhya halor kani gaman khnang ba kanon ra ya ka ta ka standard level mo ba ukhna jongi khamtam unong gendong bo pli un yo kita ke jing hikai ka ba benia un yo kita ke jing hikai ka ba wandur ka ba wandar khnang ba kanum khta ya kata ka lawe jong u lane te napring kita kin tropotam ladang bakla kumba arpo lane lai pongot kidon ki buan third division te ke ka daw ka ba pelong ya kita kena kat hadu kat tangut ke banuan nak third division te ya kadau jong kata nathai ki no hikai kitip khamba te nakaliang jongi pat ngiso bu jing kerpat kata kalong ba nangni sekmat kini ki berkhot kimbet su benja hoi ya kata ka feel ka pas gimla ban kentat henry banong hadu arpo lai pungut banuan third division de kam dei su ka ba melu mala we ar to ngila ban priang ya kata
de kata benta nagaliang jungi so ban banjur ba principal uday ban penan kam hok ya kata bor ke jongu uday ban pen I kata ka powar ke jongu kumbala bensyat bala betai u bon tre kata kam ombo unlong unyang kungu lane unong pendam mi gino ki staff mo kat ka ba maki ki ong kumne kumot hap kumne bet la ki ong maki kumta kumot hap kumta bet kata kamla ban long ke kumu principal pide ban pet pide ban kemi ya ka bhagamiat jong school nadu ki kam hikai bat ki bomdei ki ba hikai ru be ha ju opor nagaliang jungi ngasngau ban pha ya ko kubor kata kalong ba nagaliang jungi ka riboy federation yin nom song than yin yai budien yin yai wat ikta ki updates ki bai dei ha bai dei school mo te nagaliang jungi so ban bu ya kata jing maham ba gila ban lek kanu ka hangno ka surprise visit akinu ki school nomor ba ngila that man sap ya kita gijing bombyang gino hikai gijing bombyang gini gijing bombyang kitai te de ta kanong rem nagaliang jungi ni so ban pau sepi kata kalong ba long ready lupa gino ki school ki bodon hapo western riboy ba nagaliang jungi ngila banwan high school jong pi hanu no por nagaliang jungi so ban banjur ya kini ban khia kini hagbai dei bat ka education department bapin subha ban pet ban yu ilam mo ya kijing jing jar jong school na market kum kijing lap kijing siam jungi habangi kendu mentang si kalong ba ngi kendu ya principal ubri tang kum in charge umpadei full fledged principal namar ba ngi tep syai bagani ke school kabala rem bat ke school kabala ai shibun tli kijing sakri lani kijing nang jing start ki khna jong dong thain ke jungi kumta nagaliang jungi iso bon pen pauru ki bor balor ki badi pet habidei bat ka education department bapin subha ban benya lani ban pet lani ban phano yo tau full fledged principal nang ba kajingyat bet ya renti jong to school kanlong hagata kalenti kabi tanat bat kabondor kabondar bat kanlong ru kajingyo nong kabakrau ye ki kena school bat ya ka school hebro kawai Megalayapost.news